Shisngi hadin bu MLA ke jirang ulokot ya barok kino ngilam snong kathan jirang bat kamtam yitu ki badan hakaput bat ka asam. Nak benta ban yakran halor ka jing jung ki pajba. Bat kamtam ban yakran halor ka jing khang lad ka jing sapriang jung kunyang jing pang COVID-19 uba esotun ulong bakum MLA udas ngokia halor ka te ka jing ma ka ba abi ki pajba. Bat ula shim kilat kelinti nak benta ban yada yitu kunyang jing pang badru ban weng ki jing jung ki pajba. Haba phai se kisnong ki badan hakathan birni hat serum bat ka bakentup war syakaliang joka asam layo bagi surok ki kenja namar barok ki surok snong hakate ka than kila khanglun bat haman la ki jaka jong kite ki jaka balakhang la donru ki samla ki bal apahara bat kata kalong ka perking ya karung kami jong ki bri ki banabar mi pen pa hung ni da kala men sim ka ba sokhia hakabide ba kanik jingja hak jinglong ki jingman kabala wanja hadin nak belajar nak ka lockdown kabala penbana da ka sarkar India bat ngilai ba kipaj ba kilai kendu sibun kijing bat nakaliang jonga kum emily ngaken tu kipaj ba baro ba ngidai ban burom ya ka an ya ka declaration ka ba u prime minister ula penbana bat ngidai ban long barbor ki ba pikir yelade ka social distance kata ka ba baro ka sarkar nadu ka sarkar kami ka sarkar jong state ka jongi ngila pen bana ngila ai ka awareness sikipaj ba yidai ban distance na uwe sha uwe pat khnang ba uneu khnang jeng pang unum yo ban rung ha ka we ka mensim jong kibriu ki badan hakene ka than bat kalong ka ka ba sngosi bang US ngawi ke kubur ke bamenen baladon ke jingja ha ke bah asam kilanang kiu kita kinong kitang pang kibayo ni nyang jingpang bat kalabu ke jinge ha kini ki border areas tengah karpat ki rangba snong baro ki badon ha kini ki than border ba ngidai ban pikir ki rangba snong baro ki ban simkia ba ki ban pikir ban yada ya ki pajba ki badon ha ki snong ki ba fer Gide ban khanglat ya ke jingwan rung jong ki breu ki bam itu se ki chnong ki thau bat ha ke ni ke sngi ngila yo ban pelong ke meeting ding ba ke jingker khu leng ba ki jingrai jong i father ba pastor ba ke jingidon lang i MDC ngila yo ban form ya ka committee bat leng ba document sim ke ba sokhia ngila ya rai bat ke decision ke ba ke ba mangi ngila sim bat ngila sim ya karai ban form ban bu ya ka committee kata ka committee ke ka relief committee ban pek ya ke jinge jong ki pai ba kham tam ya uduk usup ubaladu ya ka bam ka di hagane ka por ka bamenta ka balaja hagane ka lockdown tingi kerpat ya baro ki pai ba bakin ay ka jinge trelang bat kirang ba snong kin ay ka jinge trelang bat kinong yalam niam badu MLA badu MDC ba mangingin rat ding khong ya kini ki jing baro अच्छा हो गया अच्छा पूरा नहीं जाने तो नहीं दे रहा है leyo ngau ba nado kemle disi ki jongi ki ba lapha patha enge ban ke ban khang ban kia ki wei pat ke leo ban rong pun sino ki jongi nado kata ka ban leyo sino ki ya trelang bat ke bor sino ro ni trelang bat ki samla jongi sino ro ha kata ka por bat ngeleyo i sisa kanu ke jing thanda ban rong ka thep ki wei pat kijai benreu cepos nong jongi haden bengilale ikane bengilale kumne ketekamot kiwai kibayo iro kila changranye bat kimnut su ban le persya ikane kijingkhang jongi ka jongi kalong pan yada na kata kijingpang ka babaro kawai ka perthai kala sapriang dedai na kata kabenta ka ba ngiro ni simkhia kumba layo kabor ka banalor nadu ka disi MLA MDC bat kumju apa senang ru ya trelang borok hoj kinong sung senang lo ba sa ki dong tukang tai ma tian ma stai tai ba sene ki tian sene te sibu ki driver ni ba sa sene ba wana selesar ne na sene juram ne ki wana samru ni hap ni sani habat sang ne ban pa seksua ki dong ki ni jing pang ba yo ber hoj
dalam depsek itu dan baca spek itu tidak dan kajiannya po CTI bangsa ni. Lekin bat itu dari pang tolong kita sumar pakai. Menendo gitu entah tambah kejing itu joki kata kapne nomor siur suspek mati ni po je. Dari wan buat ni dari kenal ni senang Tapi boleh selesai. Kibat saya senang kibat saya betul. Ane po senang apa ngeri. Istri tangim saya. Nadu benar tangim saya juga bagian lagi dengan Indonesia. Kita bahaya dengan kira. Rakyat bahaya saya tangim saya benar. Istri benar rong benar cong saya.